Kane ka dei ka khubor kaba shu shyrkhei bad kaba pynlong ïa ki briew ban sngewma, kaba ïadei bad ka jingshah rah bor kawei ka khynnah rit kaba dang 4 snem ka rta hapdeng ka shiteng sngi ha Kurali Town, Mohali District, ha jylla Punjab. Te lada phi kwah ban tip kham bniah, sa sngap ïa kane ka video haduh ban kut. Bad wat klet ban share, like bad subscribe ruh kumjuh ïa kane ka channel, khnang ba phin ïoh ïa ki news update ki ban sa wan. Kane ka jingjia ka la jia ha khmat ïing jong u kpa uba don ha Kurali, Mohali. Kane ka jingjia ka la jia thik hapdeng ka por ba i khynnah rit i dang wan phai na skul, ha ryngkat bad i pa ïeit bad i mei ïeit jong i da ka scooter. Katba ka kmie ïeit ka dang hiar ban leit plie ïa ka khyrdop gate, arngut ki briew kiba wan da ka motorcycle ki la wan ban tyndad bad pyrshang ban khynrup bad knieh kynsan ïa itei i khynnah na ka kti jong utei u pa ïeit. Kynsan kynsan kawei ka kali lieh ka la wan ïeng bad bun ngut kiwei pat ki shynrang ki la mih ban ïarap ïa kito ki bike. Kine ki tymmen ki la pyrshang wat ban ïeng thik ha khmat jong ka bonnet jong ka kali khnang ban khang ïa ka lynti phet. Pynban kito ki nongleh kam sniew ki la tyndad bor bad pynkhreh stet ïa ka kali hadien ba ki la dep thep ïa kato ka khynnah shapoh kali. Don katto katne ngut ki briew harum surok kiba la pyrshang ban beh ïa kato ka kali, hynrei kim lap shuh. Ki bor pulit ka Mohali ki la ïoh ïa ka video na ka CCTV bad ki dang thwet stet ïa kato ka kali lieh ba ki briew kiba don kti ha kane ka kam sniew.